Paralok beit. Mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel. Te nga tip baroh baroh phi la ïohi ha ka lad pathai khubor ba uwei u dkhot bad uwei u nongkyrshan u briew jong ka Voice of the People Party, VPP, u la leit snoh ha ka National People Party, NPP. Ïa ba ngan ïeng ha kum kane ka por ban wan ban ai jingkyrshan ïa i Doctor D R Nonglait. Namar ba nga la dep ban mad ïa shibun ki jingïaid lynti jong nga bad ka party VPP. Te na kata ka daw ngam kwah shuh ban ïathuh ïa ka daw. Namar nga sngewthuh haba don ka ding ka tdem ka mih. Kata em, lada phi kren pyrshah haba ïadei bad kata, kam ïahap. Ton shu ong beit kumne, haba ka pisa kam don, u briew u mih beit. Shu ong beit kumta, haba ka pisa ngam ïoh, u briew u mih beit. Ong beit kumta kein. Da kaba shai beit kdar, khnang beit ba kin sngewthuh lut. Ym don ba bynnud ïa phi, khie leit, khie, khie leit. Lada ngan ïathuh ïa kita kiei kiei baroh kan jrong, kan tuh ïa ka por ïa kine ki nongkren kiba shadien. Nai ong, ngam kwah ban ïathuh ïa kita baroh namar ba ka por kam shah, nai ong kumta. Namar ba ka daw ka jong phi bad ka Voice of the People Party kam don, ka dei ka jingkwah ka jong phi hi ban mih na ka Voice of the People Party, VPP, namar ba phim ïoh pisa. Te namar ba kane ka National People Party, NPP, namar ba phi ïohi ha ki kynti mynta ka shu thied briew, bun bha na kiwei kiwei party ki wan snoh ha ka National People Party, NPP. Balei ki wan snoh? Ym dei re ba ki wan snoh ei, ki dei ki briew kiba la shah thied. Te phi ruh phi la shah thied. Nga te ngam shaniah re, mano u briew ban leit join ban leit snoh dei ba la shah thied. Kaei hi ka daw phin kynnoh, kaei hi ka daw phin pyni ha khmat jong kine paidbah kiba don lang hangne, ba phi join, ba phi snoh ha kata ka Voice of the People Party ha ki por ba la dep. Te namar ba ka National People Party, NPP, long ka thied ïa phi 400, 500, 1000 tyngka long phi la leit snoh noh, phi la pynksan noh, phi la beiñ noh, phi la kynthoh noh ha ka Voice of the People Party. Khlem daw phi pynmih jubor kita ki daw. Namar ngi i ba ha kine ki sngi kiba mynta, ngi i ba ki briew ki bun ki sngewthuh bakla ha ka jingwan jong kane ka umsaw kaba shyrkhei, khamtam ïa ki briew kiba duna, khamtam ïa ki briew kiba dang lyngkot ïa ka jingmut jingpyrkhat ha ka bor ka pyrkhat ka jong ki, ki shu tyllep ïa kata ka umsaw. Namar ba ine i bah em katkum ka jingpyni ka jong i ïa ngi kiba kyrshan prah, i ong ba ngim biang re ka jingmut ka jingpyrkhat, ngi shah tyllep ha ka umsaw na ka Voice of the People Party. Ka ban direct beit kumta ka jingkren jong i. Te nga ong ïa phi ha kane ka por, dei ma i kein iba la shah tyllep da ka umsaw. Kham lah ma ngi kein ki briew kiba pyrkhat. Ngi hap ban pyrkhat ha baroh ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ym ban pyrkhat tang ïa lade shimet ban ïoh spah, ban ïoh hajar, ban ïoh pisa, ban ïoh tyngka. Nga la dep ban kyrshan ïa i Doctor Ricky A J Syngkon bam kwai ha khmat dor Blei. Ngi ïohi shisha ba une u rangbah u don shisha ïa kata ka mynsiem kaba riewblei bad kata ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew. Hynrei nga ngeit skhem pat ba ha kane ka kynti kaba mynta U Blei u la sei pat ïa i Doctor D R Nonglait ban shim ïa kane ka bynta ha kane ka kynti kaba mynta. Em, kata kam lah ban long. Haba U Blei hi u la jied ïa ka Voice of the People Party, ba u la sei teng ïa une u briew u MP na ka Voice of the People Party, u VPP. Kumta hi U Blei un sei biang ïa u MP napoh hi kane kajuh ka party VPP, ym na ka National People Party, NPP.